Khublei ïa phi baroh ki subscribers jong nga bad kiba phin sa nang kyrshan kumjuh. Te ha kane ka por nga shim ïa ka lad ka lynti ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka ïing ka sem jong nga sha ki paralok jong nga kiba la kyrshan na ka bynta ban weng ïa ka jingeh kaba nga ïatyngkhuh kum ka ïing ka sem ha kane ka por ka jingkhang dam jong sorkar kaba la sdang naduh 1 tarik u Jymmang 2021, kaba dang ïai teng haduh kane khyllipmat kata ka 22 tarik u Jylliew 2021. Te shuwa ban ïa shakhmat nga kwah ban ïathuh ïa phi ba nga dei i Bah Benester Kharkor, ba nga shong nga sah ha Laitkor Mawri Lumheh ha ka dong Mawryngkneng. Te nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad nga bad ka ïing ka sem jong nga ha kane ka jingïaid lynti ha ka por jong ka jingkhang dam jong ka sorkar. Dei lyngba ka jingdon ryngkat jong u nga la lah ban pynbiang ïa ka ïing ka sem bad ka ïing ka sem ka ïoh ïa ka jingdonkam ka jong ka na ka por sha ka por. Dei lyngba jong U Blei nga ïoh kynduh ïa ki nongleh bha ki bun rukom kiba ngam lah ban ithuh bad don kiba nga ithuh ruh kumjuh. Te nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka kynhun kaba ngi khot ka project Clean Surrounding kaba la khlieh lane ïalam da i Bah Jefferson Kynjing. Kane ka seng ka trei ïa ki kam kaba pynkhuid ïa ka mariang da kaba lum ïa ki bilor plastik ne kino kino ki bilor ba ka imlang sahlang kaba la kyntait, kino kino ki tiar kaba ka seng imlang sahlang ka la kyntait, ba ka shim ïa kine baroh bad lum hajuh bad ban pynbha pat ïa ka mariang da kaba leh ïa ka recycling. Te lyngba kine ki kam barit jong ki la lah ban kyrshan ïa ki imlang sahlang, khamtam ïa kiba kyrduh kumba nga. Ka la kyrshan ïa ki ïing ki sem kiba jynjar khamtam kane ka jingtyngkhuh ïa kane ka lockdown. Khublei shibun ïa phi baroh ki dkhot jong ka project Clean Surrounding. Ïa ki jingsbun ka jong phi, ki jingkylluid mynsiem ka jong phi bad ka jinglen lade jong phi na ka bynta ki kam babha ban kyrshan lem ïa ka jingbha jong ka ïing ka sem jong nga bad ïa kiwei de kumjuh. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad nang ai ïa phi kata ka jingkoit jingkhiah ka met bad ka mynsiem ba phin nang lah shuh ban leh ïa ki kam babha na ka imlang sahlang. Ba nga ruh nga tyrwa lade ha phi, ba lada phi shem ba nga long uba seisoh ban ïatylli lem ïa ki kam babha jong ka kynhun jong phi, nga kloi ban wan shakhmat. Te khublei shibun, Project Clean Surrounding. Nga shim ruh ïa ka lad ka lynti ban ai khublei ïa ka KSU Laitkor Unit kaba la kyrshan ïa ka ïing ka sem jong ngi na ka por sha ka por, naduh mynshem snem haduh kane ka por. Da ki bam ki dih bad da ki jaiñ ki nep. Lyngba ka jingtrei shitom jong u para jong nga uba dei uwei na ki dkhot jong kane ka seng, kata i Bah Ernest Star Kharkor, da ka jingïarap jong i, ki dkhot jong kane ka unit ki la tip ïa ka jingeh ka jong nga, bad mar shu tip ki la mareh bran bran ban ïakner lem, ban ïada lem ïa kata ka jingtieng ka jong nga, na ka jingtieng, na ka jingma jong ka jingshah thngan. Te bad ki la wanrah ruh ïa ka jaiñ ka nep ban pynsyaid ïa ki khun ki kti jong nga. Khublei shibun KSU Laitkor Unit. Lyngba ka jingïeit ka jong phi nga sngewshngaiñ bad nga sngewkhlaiñ ruh ba phi burom ïa nga kum uwei na ki dkhot ba kordor jong ka imlang sahlang. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad nga shim ruh ka lad ka lynti ban ai khublei ïa ka KSU Central Body hi baroh kawei ba dei lyngba ka jingpynshlur jong phi ba kine ki unit bapher bapher ki la ïaid shakhmat lyngba ka jingïalam ba stad jong phi ba kine ki unit bapher bapher ki nang ïashlur ban leh kam babha ban ïeng ban len lade na ka bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang. Dei lyngba ka KSU, ka Khasi Students Union kaba la pynrong ïa ki halor ka tyrpeng ba khlaiñ ka jong ka ban pynbiang ïa ka imlang sahlang, ban lait, pynlait ïa ka imlang sahlang na ka jingma jingtieng jong u paid Khasi ba ïeit jong ngi. To U Blei un nang don ryngkat bad phi ba nga shim ruh ïa kane ka lad ka lynti ban ai khublei ïa phi ba phi ka nangta jingïalap jong phi ba ngan don ryngkat bad phi ka nangta kaei kaei babha eh. Namar ba ka KSU Laitkor Unit ka la kwah ïa nga ban don bynta ha ki program bapher bapher ka jong ka, kaba la ïa la ki bor. Te na kaba ka jingai jong lad jong phi ka la lah ban thaw ruh ïa kawei ka jingduwai ha kaba dei ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka KSU Laitkor Unit. Bad ïa kane ka jingrwai nga la shu pynmih ha ka YouTube channel jong nga tang na ka music, ka jingtem. Hynrei ki kyntien ngam pynmih namar nga kwah shuwa ba phi ki dkhot kiba ïeit jong ka seng kin ïohsngew shuwa ma phi. Hadien kata nga sngew pat ïa ki paidbah para shnong para thaw. Khublei shibun. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka shnong Laitkor Mawryngkneng Heh, kaba na ka por sha ka por naduh mynshem snem haduh kane ka khyllipmat ka pynpoi ïa ka jingïarap ka liang ka bam ka dih ban pynbiang ïa ka ïing ka sem jong nga ban lait na ka jingshah thngan. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingleh ki kam babha ka jong phi bad ka jingai mynsiem ka jong phi. Bad U Blei un nang kyrshan ruh ba phin nang lah shuh ban leh kiei kiei babha ba ka shnong jong ngi kan nang kiew hapoh ka jingïalam ka jong phi. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki nongshong shnong jong ka Laitkor Rngi, ba bun ki para shnong na katu ka thaiñ kiba la kloi ban synñiang lem ban weng ïa ka jingeh kaba nga kynduh ha kane ka lockdown. Ta dei kong arngut shipara, dei kong, dei ki jait Lyngdoh, dei pyrsa jong i Bah Kaios, Kaios Lyngdoh ba sah Shngiar. Bad ïa i kong Victoria Kharkongor ba sah Shngiar, bad i Bah Kynmawlang Wankhar ba dei kurim jong i kong Victoria. Ai khublei ïa i kong Genevieve Talang. Lyngba ka jingai mynsiem jong phi, ba ka jingïeit jong phi, ba ka jingithuh jong phi ba nga ruh nga dei hok ban im, ka ïing ka sem jong nga dei hok ban im, nga la ïoh sha ka jingshngaiñ. Bad ka ai mynsiem sha, wat la nga long u bym ïohi, hynrei ki imlang sahlang ka burom bad ka kheiñkor ïa ka jingim ka jong nga. Khublei shibun ïa phi ki dkhot jong ka shnong ka jong nga hi, tang ba dei na ka dong Laitkor Rngi. Khublei shibun ïa phi, U Blei un kyrkhu kyrdoh. Bad nga ngeit lyngba ka jingïeit ka jong phi ngan nang lah shuh ban leh ïa kiei kiei ki kam babha ba ka imlang sahlang ka dawa. Nga khublei ïa i Barit, ïa i Marit Marbaniang, ïa i Khana Mawrie, ba dei i khun jong i Mei Kha Duhmaria. Bad ïa kiwei ki nongshong shnong jong ka Laitkor Pdeng Shnong B, kynthup ïa i Marit Marbaniang bad ïa i Khana, ba dei i khun jong i Mei Kha Duhmaria. Namar ngam, bun na ki ba ngam ithuh ïa ki. Hynrei haba kynduh ha lynti syngkien, ki ïarap ïa nga. Ba ki ai mynsiem, ba ki ai ka lad kti pisa kaba ki lah ei. Bad iwei na ki, sa da sa iwei i dkhot jong kane ka shnong hi, jong Pdeng, Laitkor Mawrie, ta dei i kong Wanda Suting, ba ju kloi ruh ban ïarap ïa nga katba dei, kaba lah ïa la ka bor. Ta dei ruh mynshem snem ne mynta snem, haduh ki por ba kynduh ju ai mynsiem, ju ai lah kaba lah ei, ki show khyndiat ai synñiang ba kaba lah ïa la ka bor jong i. Te ïa i Kha jong nga, i Khana Mawrie, iba dei i khun jong i Mei Kha Duhmaria. I dei i nongkhem ba bud ïa ka dienjat jong Mei Kha Duhmaria. Ma i, i ju sumar ïa i kurim jong nga khlem da ïoh ïa ka dor. Nalor ba i la ïarap ha kaba man sumar ïa i kurim jong nga ba khem ïa ki met jong i, jingdonkam ïa ka met ka phad. Da ai shuh ïa ka bam ka dih ruh. Wat hapdeng ka jingduna ka jingduk jong i. Te khublei shibun Kha, bad khublei phi baroh ki dkhot jong kane ka Laitkor Mawrie. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Bah Alex bad ïa ka kynhun jong i, ka dei ka Bri Hynñiewtrep, ba ma phi tang shu tip na ïoh khubor na i Bah Lumlang Lamare, la mareh ka san san, bran bran ryngkat bad i paralok jong phi. Khublei shibun Bah Alex, bad U Blei un kyrkhu ïa phi, bad ma phi dei uwei na kita ki dkhot jong ka imlang sahlang ba pynshlur ïa nga ban shna ïa ka YouTube channel. Te lyngba ka jingai mynsiem jong phi nga la lah ban pynshlur ïa nga pat ban wan ban mih program bapher bapher, ka jingai mynsiem bapher bapher lyngba ka channel jong nga. Khublei shibun, ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Ai khublei ïa Doctor Kynjing, A S Kynjing, ba don ïa ka clinic hangta ha Nongthymmai. Ba ma i na ka por sha ka por, khamtam ha ka dawai ka dashin, ha ka jingsumar ban lait na ka jingpang jingshitom, i ju weng ïa kata ka jingeh ka jong nga da kaba im shim ïa ka dor. I sumar ei, i ai ei ïa ki dawai ki dashin ba ki khun ki kti jong nga, kurim jong nga, ba ma nga ruh kumjuh ngi ïoh ka jingkyrkhu. Bad i ai ruh kata ka jingshngaiñ ba la don kano kano ka jingkyrduh, ka jingjynjar, wan beit sha i. Khublei shibun doktor, U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad phin nang im shong shang shong prah, ka nang ïa ki por ki sngi ba phin nang lah shuh lyngba ka jingïeit jong U Blei ban shakri ïa ka imlang sahlang. Te nga ai khublei ruh ïa kiwei kiwei ki nongleh bha kiba ngam tip, ba kim kwah ban pynpaw kyrteng. Te nga ai khublei ïa phi, nga shim kane ka lynti ban pynpaw ka jingsngew jong nga, ban aiti ïa phi ha ka mon ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad nang synshar ka jingim jong phi. Nga ai khublei ruh ïa i Kong Barbie Lyngdoh bad i Sir William ba na Nongthymmai, ba lyngba ka jingwad jingtip jong phi lyngba i Khamar Mawrie, phi la wan bran bran ban wan pynpoi ka jingïarap ka jong phi sha ka ïing ka sem ka jong ngi. Khublei shibun ïa ka jingïeit ka jong phi, ka jingai mynsiem ruh ka jong phi kumjuh. Te lada nga don ïa mano mano ba ngam kynmaw shuh, nga pan map ïa phi. Nga shim kyllum, nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei kyllum ïa phi ki paralok jong nga kiba ngam ithuh, don kiba kwah ban pynpaw kyrteng, bad ïa kiba nga la ithuh ruh ïa nga kum klet, te nga pynpaw ka jingsngewnguh shibun ïa ka jingïeit ka jong phi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Blei un nang ïarap ïa phi, bad lyngba ka jingïeit jong phi ngin lah ruh ban trei ïa ki kam babha. Te sa shisien, khublei shibun ïa phi baroh.